Namar ke jingsuki bat jingsahteng man pendep ki jaka sa ki nongtrei staff quarter katanat ko koit ka khia ha Civil Hospital Mawkyrwat usamla pinskem khajaran ubadei president ke HYC Southwest Khasil District bat ha jo kapor kom usamla nongya side an hapo ka jala menin ka arpandai terek unai tung 8,000 ula lekbo da ka RTI hakamat public information officer badai pet ya kani ka benta ban panjing benchai halor ki ki daw ka bapelong ya ka jingsuki bat sateng ha ka bedai bat ka jingtrei ya kani ka Civil Hospital hapo Mawkyrwat abaya keren ba uni usamla nong yalam ke HYC Southwest Khasil District uloong ba ka jingpentrei ya kini ki jaka sa ki nongtrei staff quarter jong kani ka Civil Hospital hapo Mawkyrwat kala kinjo menta la palat ka laisnem henry wala kata 4 shim lala ban pendam Shushu ulo ong ru ba ka jingsangeno jongki kontraktor ka deiru ka we ki daw ba pelong ban sa teng bat suki kani ka jingtrei henry shim la tepat balai baki hapan sangeno shiteng por abakran bikilat pathai kubor hadien bo nu samla ula dep ban bo ya kani ka RTI ulo ong ba ya ki senjam ki step ban shim ha ka be dei pat kani ka jingsuki bat jingsahteng kani ka jingtrei nakaliang jong u pat ka seng ken sapet hadien ba ki ladap yo ya ka jubab na po PIO lani public information officer badai pet ya kani ka benta lagi penduk MS jongka Civil Hospital punya po district ka arkai tri untuk unai Julai untuk senam arkarusan bila ya kemudian haka baidai ka ki jingduna haka baidai ka Civil Hospital kawahan po district bumi oh ni lap sibun jingduna haka baidai makan ka Civil Hospital punya po district ka bang la ra ru sai minister insasi Dr. Mizel Abdel haka arsan tri jongta punai Julai kawai na kijingduna ki bang isyam ha padang ka jingya ya kran jongi bat i ha padang ka jingya budin jongi kalongba kabakam kongsan kadai kani ka jingsahteng no joma ka jakasa ani kita ki kuadas namta kini ki nongtrei hakabaide kani ka tanat ko ke kya penslam kani ka kala long lais nam kaba nadu pastang kani ka jingtrei nangta ka jingsange no kontraktor sitongpor pendap kani ki jing ya kani ki jakasa kabalo bu jing ya sikadai ya kabaide bat kini nongtrei angni hapo ka distrik ka jongi pan yo ki jakasa ya halor kita ginong rem nah kalian ke jong nga kanda penslam dan kata manta ka arpandai terik jong na Julai ngalayo on bu ya ka RTI ha kabaide ban pan jingtip halor ki daw ki bak long ban pensahteng ya kini jingtrei hakabaide bakini jaka sa nam takini nongtrei kata khoi ke anek pot district jungi hot na kaleng jungi yoseng ya mentang yang 48 ong ba ke ka step la ni kita senjam ke ba mensim hakabaide bakini ka jing sahteng no kani ka jing menteri ya kini jaka sa jongki nongtrei kata khoi ke anek pot district jungi rei hadin bangila yo ya ka subab na po PIO na ni na po public information officer tengin sa pet ki step la ni ki senjam ki bangin sing hakabaide bakani ka bentah